jingpule woman kasmi Kajingpule na kashithi beningkong u Petros kelenong kepesan kad khotsan hadu khatsau. Kumju phi kisamla to ko mu ya kitaben kisan. Ha kajing yedei parama phi to penpau ya kajing snoren namar u Blei ule ting e ya kiba sarong Henry ya kiba snoren ule subon. To pendem yelde ta kajing snoren apo kti bedon borjo u Blei. Kumta bo undup ken tiu ya phi shajrong ha kaya ka babyang to bread ha u ya ki jingkus lai jung phi baro namar usumar sukher ya phi to le tibriu bat to sharai unong shun jung phi usoitan usang keleng kum using beker hu uwat benyo moy dia uno to yeng persya ya utriang hala ke jingen tak bakin mau ba kaken hun ki para pengen kasha kumju ka jingjanjar keleng ka perthei u Blei jong ka jing ai a baro u balakhot ye phi sha ka burum bom chukun jong u ha ukris un pen janai dalade un pen scam un pen klan pat un seng nong rim ye phi ki bala sha shitom shipor Hau ka buram bat ka bor sinsha junam la junam. Amen. Nga tho lingkot shapi da usilbanus ya uba nganyo kum upara payay ne. Hang ne nga kintu bat nga sakhi ba ka ne kalong ka jing ai a bashisha jong u Blei. To yung schem haka kabalang ha Babylon ya kabala jit lang bat phi ka ai kuble ye phi kum juru u Marcos ukhun jonga to ai khublei yet mar klyang ka jingsu ki phi paro ki balong ha ukres ka ktien jong utrai ka sam prabhu khandai ka khod iwe hadu ar san hadu henriu pat khat san hadu khat henriu ngan roi junom bia ka jing ye jume a try da ka shimtur jonga gan pen bna ya ka minsium bat jutang jome haki pateng baro ya kani ngan flashai ko bom jukun ka jing ye jume kala thau ya ki beneng Henry ban ya kini baro ka khams khem ka minsim bat jutang jume ki beneng ko try ki ya ro ya ki jingkolar jume ka kenhun ki angel ya ka minsim bat jutang jume naba u ei habneng bakum utrai o ay nagblay uban ya kot bat utray suk kibril kibamane yame da ki jingrwai kibayay im ha ka jingshai pat jingsbun jume namar jume kile kemen baro shisngi ki kenhoy risa ya ka jingha jume ka gospel kat kum o Marcos klenong ka bakhat henriu kat khot khatsan hadu arpho Ula ong haki khilait satla ka perthei pato ya lap ya ka khubor babha ha ki jinthau baro jar ubangen bat ubayo baptisma unnat im jar ubam ngen on penram kini ki dak kinyait sanran ya ki bangen ha ka kerteng junga kin beno ya ki ksud kin kren ki ktien bathmai lada kinra ya ki psen ne kindi ya ka bi kan ompens new yaki kinbu yakihti haki bapang pat kito kin koit kram hadien ba utrai jisu ula la akren bat ki ula kiu shibneng bat ula shong hakamon ublei ki senran ki la ya leit ya lap keleng saudong pat utrai ula trei lang bat ki ula pens kem ya ka jingya lap jongki da ki kamba ki babun ka gospel jong utrai